Kipat ba nong shong shnong ka shnong lat nong se ka bahap hakarat nong se so yong lingdokship East Khasi Hills District kilapen rem jur ya ka jingwan tuklar ki brio bala shong lasa shabar jong ka shnong ya ka kam jit rang ba shnong hadien ka jing yo I hakilat pathai khubor ki bala shukam yelade kum secretary but assistant secretary shnong Hendrai ki bakador bar kam shim itho yaki Hakabay day bat ka jingkano ya ka office ulingdo ka hima so yong ka office ulingdo right nong kse lemru bat ya u acting rang ba shnong kalat nong kse ka shnong kala kentat bat kala ong ba nakaliang jongki kim shimla shong klik ti Henry kila treshitom ha ka ban penbiang ya ka jingdon kam baro na ka benta ban penyat bet bat renti ya ka kam jit rang ba shnong halat nong kse penban da ka jingwan tuklar bat penkhi win labun sien da kini ki brio ki banabar kalawan ra ya ka jingdko trekam haki babun kiliang bat kala penlong ru ban shimpor ban penyat bet yaka kinong shong shnong kalat nong kse kila penram ru ya ki jingkano ya ka office hima so yong bat office ulingdo rat nong kse ba kila khen dau thala ya ki jingbetha na KHADC bat kila ong ba ka jingkano kalong ban pentho pria ya ka shnong ni kumiki nong song snong jong ka snong la nong se ni penram cur yaki diki breu ki bala poi kha sabar bat menen ka sing la I to social media ki bala that aki papai khubor bat kila kini ki breu kumde shu ki breu ki basong hane pola nong se ki jongi ki bala poi kha sabar jong ka snong te kumiki ni ki breu ni kum ka snong ka slide nong se ni penram cur kumiki ni breu nomor bon sien kini ki breu na ka por se ka por ki penthot bet akne snong jongi abun sien snong jengi galong snong ba ba song suk song san dei tang nak tak ne ki break ba arngut langut ki pen kulumar nek snong jengi Jadi bro, tiba, macam sosial media, man kapor, cuman kapor. Jadi gini bro, tiba ban, pentobria, nak cenong katau, memang salang. Dari cenong patau gini bro, dia bentalat, kira songkha sawai kabar. Pur ning sebong bat ba dhat nongbri kini bro kiba songkha sawai kabar. Man lagi kam. Kiba pentobria, kiba sosial media, man kapor, kiba pendunong, ni senong katau, memang salang, terus kita. na kaliang jongi pet ba ni perdam cur ya upur ni sabong bat u dhat star nongpri ba kikam ya de ba kide sekretari bat u assistant sekretari tengen na kaliang jongi pet ba hila don hila kyong u acting robas nang ba sekretari ro hila kid hila kyong ini ki armu kikam ya de ba kide kita ndai na kaliang jongi ya kini ki bri ngam tho mar kila lek ba kila chok khala shaba na kaliang jongi ki snong ikhum itho ya kini ki bri na kaliang jonga ngayu imnen tuki kubal social media bagi tuki priu ki kam yelade bangi de kinong ilam chnong sekretari chnong istran sekretari chnong marngi kemtip marngi do ngi de kinong sing chnong hai mung kemtip ra ba kide ning long chnong namar ba ngi klam ithu hira bai don mentalang ha chnong bat bagi ong u acting la thung daga uling do ship ke hima bat uling do raj yaktar ngimla bangit amar ngi acting la jet amanta ngi kipat ba ngi kum kinong song song jong kalai nok se ngi mencuri kejengkeran ki bahasa khmat bat ngi la don lo su acting rang bas nong bat sekretari snong Henry ngi pasha jori upur ning star sabong bat hodding star nong bri baki kam ba udai sekretari bat asistan sekretari namar ba ula ai poi song kha sabar jong ka snong